Kublai pi barok kini kilong ki kubor bamenta ka sengi layat khat a sengi ka jing shong sha thangan ka Green Tech Foundation hakaba uritri lingdo General Secretary ubala yasno okti ban persha yakane ka project kam jungo kai hadawlenong lumpong deng haka sengi arpo tarik jong ka sengi ningkong Secretary General ka Green Tech Foundation uritri lingdo ubalap deng ya ka kam na chairman layo i baka koi ka khya jong u kadang biang wala uladep ya ka jing sha thangan ka ba new phunriu kanta nakaliang secretary upen sngeu ki doktor ki lakhmi ya ka jinglong ka koi ka khya jong u nadu ka porman step bad ha ka por jan metro ka jinglong jingman ka jonga baro kalong ka biang lut wala kala don pat ka jing ter khong ka met ka ba malu mala Katbana kaliang ka sorkar bar ki bor pulit ki bala don hajan kila long ki ba pej perman bha wat bun ki paj ba ki ba ai jing kershan ki doktor kila ong ba ko koi ka khia jong u kala nang tulot henry usngeu badang biang ka Green Tech Foundation kala yai dawa ban pendam no ya ka project kam jungo kai bat ka jing yate kular ai wai ka ne ka jaka na ka banta ka project hadawlenong lumpong deng